kajingjar ngai jong arngut kisyukurem na indoor kibarang sudah bithok san Raja Raghuvanshi Sonam Raghuvanshi hakajing wan kai honeymoon hang ne jala Meghalaya kalapen sayong ya jala barok hawai hadin beklaca bat kamtam ya kebahagiaan hasem gejongki hadin khat arsi bala beteng ya kajing wat ya kini syukurem lalapno ya kamet jong raja kepala puut hantai hariat arliang kebetulan halenti ksat dan telan marjan bat ka ksat we sodong ka bangitip bah shwa banyo ya kamet shwa ban pelong ya kapus mortem shwa ba ki we ki egi jing pensisa halor kan ka jing ja ki national media ka ri India ki lakloi ban penbut nam ya sora ta ka kam bakini ki lom ki wa ki de ki lom ki babon ka jing sa penyak breu kani ka jing puthok brea ban ya lam bakla de ki national media kala pen bitar ki patba ka jala Meghalaya ya ki nong mi khmat ka jala bat khamtam le le ya ki breu ka thain sora ki ba imja nakane ka kam jungok kai prathai hadin bangila i ya ki news report bala cover de ki national media ki bala ai penbut nam le la banong ya kan ka than sora hi barok kawai hadin jong ka jingja rangai jong ki arngut ki itu ki couple ki bawan kai honeymoon hang ne Meghalaya ki national media ki la label la ne ki la penbut nam ya kata ka ya kini ki than sora seni ki lom ki wa kum kita ki snong ki babon ka jing sa penyak brel la ne ki crime prone hills kum ki ong te nakalian jongi mata singi don hang ne bat i ma ibadai serdar jong kane ka mausma eleka nong thomai sene iban ayangi kendiat ka jingkran nakalian ka jong i kumno ka kane ka jingtho jong national media ka ba penwandur hakatu korukam ka ta ne empat ya ka kam jongok kai perthai ka ba kinong sora sini ngela bonong ba ki imja imsingi lingba ka tourism ramba khublisbo ni kapor ka jong pi ba fi la ai bat nge kane kapor aku ban kali nomor ngai pila nganget pila yu i katu ka headline jong national media mo ki bon ki ba ong ba kini ki than sora sini ki ta ki crime prone hills kat kum ka jing sngau jong phi hato tharai kane kala ban kata pat ya ka tourism potential sene ho hadin jong katu ka jing jia ha ka bagitu ki arngut ki sikurim ki berandap ya tho ki wan sini sosora bat kila suja rengai kalau long ka jing lengo ka ba kraw le si om tang ya ki bahieng de ya ka thain sora hi borok ka wei ka thain sora hi borok ka wei ka long ka basngai ka bam judan kanu ka kam sneo karpang ya ki turis ki bawan sini sosora ni pediang ya ki pediang subha bat ni sim ya ki kum ki bahieng jongi hi bat abaki syong hapo ki homestay ki jongi lani habaki wan ki turis spot ru di la long dan akuar kata-kata ni skui ya ki nomor ka jingwan jongki kara ya ka kamai kaji jongki dong song sinong ten rei habang yu i pede hapo ka national news hapo ka time of India boong ba ka sora lani ka Seraponji baki ong baka dei ka crime prone area kane ka dei ka ba ngong kini kinong thok khubor kila sumudur baki ja kini ba dei na kinong sora ndai hakajing sisia kam dei kumta ka kam turis hang ni kala sedang nadu kisnem arhajar santeter hadu menta ni don ki number phone ki complain box sapo ki counter jongi ngim yo kinu ki complain ka bangi yo ni ki turis ngi yo ya ki advice lani ya jing ai jing mut kumno bangin nang penbha la kalong ya ka park la kalong hapo krem puban la kalong hano Sisiang Falls la kalong thang karang park ndai ban ong bakin ai kanu ka report bagi kendu jing e na kinong sok jongi kam judan ka bukum kata te ni sngo ba ban khain hang ne hapo ka ilaka mosmai nong thmai le kam judan kanu ka jing ja ka ba sngosi mo lai no stang ba kiawan hi paramaki kum tu ki accident paramaki kata kaya tu kumwe ndai wala kata menganaru kinong sok kimi ban penbek ya kanu ka jing ya thut jongki ndai nakalian jong kinong sok hi ni sngo ba kalong ka basngan hidu kata-kata tenrei sikentin ki sukwa bandong ha bagi turis kilawan sini namar bakalong ngajaka ka basngan kilale sngan sa ka palat hadu bangi kinong song snong manganaru ngim le singim selan ben le kumtu ndala amit ndala yong manganaru kidangi ya arngut sikijaka ki bakanja kumtu kamlong kumtu te ndel daki wan tibriu kilai tibriu hi kamdon kanu ka jingja nasngo baka jingtho jong ini kinong tho khubor ka detang ka jing antat jong ki bahabaja ka basniu ka dikijaka ka basniu hatole sen namar bakal ayo ya kata national attention sathi barok kari India la i la banong
kadon em tap kajing thut pat lah kajing wan kita resene mata kajing duna no le se kajing wan rung jong kita res mata kham tam kumakan ka pak kumbang loong ya pi ka kam jeng kai kalau sedang naduk kesnam arah jarsan ter haduk menta upai ba deki lak ngila ban ong kilawan kilamat ke suara kalong ke bokum no ngatai kini kita resu kinum ngai namar haka jeng sisia ka ke bagi kilap kalong ba ka suara ka deki jaka ka basinga ngai ba kinum sungai tanya gitu ki national news bar ngai gitu ko ka long kemi na po Mumbai nang Tairu dei ba kayo iya ka national news baka sa comment baka suara kalong ka basinga tengam ngai bagi duna ki turis hadu menta kam don jing duna hadu menta kam don kanu ka jeng duna ki biang ba hi kam kiwan kum bajuan hi namar gini ki bawan hi ngai ki de ki ju hi ki ban comment ba de ki bahi ki bahasam ki parlok ki parajor baka suara kalong ka basinga lei suara tengah tharai kanum ketai ai pi kedon empat ki senjam le se nakal yang jong pi bapet ha ka tourism sane mo ban kumbane pi ong ba ki don ki bre ki kham le slur ki bayat ki bayat hi steng met le se mo ki por bom sangan so kedon empat nakal yang jong pi ban advice ki le ne ban ong ye ki khnang ba kan de namata ka jing bha ka jing sangan ki jong ki kedon em kita ki senjam kata ka jeng keli ke ba fi keli ke dei ka bangi la ya keren bah po ka eksekutif dorbar jongi jong mo smai nong thmai laka ha ka ba na ka banta ka jeng singan ba numdan ginu ki jeng ma ngila kerpat ya kini ki try homestay ba baro khai ken tha ya ki guest jong ki ba la kumno hapo ka sifo baji kin don na hapo ki campus kim dei su bani ya cha neng salum sawa bat la daki kwa ya ban ya mangana kum taru ni ong bagi de bandon rengkat bat ki try homestay te kani ka de gal adon pa ka guidelines ka be de bat ki homestay ba khanang bakan long ka jing skai wala ka long jaka ka basingan makana ru ngim tip mo ten ndai ngila adon pa kita ki guidelines ha ka bakumno baki wan bakin entry pa ki register ha ka bakumno kin ai ka jing tha ya ki ba la kumno sipo baji seneng kim dei su ban ya ha ke ika nge poi sundan ha ka bata ka bakun ke ika khobor jong pi le se lengba kane ba phine thu sapang ka snong sora khandet ka snong sora te ke snong sora ka bala paunam om dei tang hang ne por India ka de ke bala paunam po ka perthai bor ka wei na ka jing jur slap bar ki babuan ki nong jo kairu ki nalon na por India ki wan ki foreign tourist ru ki wan te nga sngo ba ka khubor ka mangan ay ki ka long ba ka sora hi ka long ka basingai ndei bangin septieng ndai bangin ngai ya kitu ki national news ki basutho antat ndai kin keli na kitu ki turis ki ba juan sini ba ka jaka ka long ka basingai kata ka de ka ba nga don ban kren na ka banta kitu ki ba pek ya ka ka khubor jing sia hane khan sora jongi nim da hamlap ham siam ba kinja kum kini ke ndai ka sulong jarang khat akano kar rukom ba ka jing ya elti jongki ke ba kini kan du kum kini ke ni pang sosi iru ya ta jinja mar kungi seni ti ki ba batam nam ta kham tam we de ba tourism ben re ba kon ja ni hoi dan mo kata ka jing ta mo ya la ka jong ka jaga than seni ke den re ba kawan ja hite ngim la ban kan pat ken den re pakhat ke ba hadien pa de te nang bagi beri kinum sim kabutan preng bede begini ki kam kan kini benta nang baka sungan nginyo segini kathan jungi khamtam kate ka torsen benta ba karoi kapan nak benta ki beri jungi sani namta ka kamai gaji namta ka imlang salang benta ki gimde kin ba lada kadon nakano kaliang ru kinum dei bani sim kabu mar tum gibreu seni di yong ki kasi hajing siak kilong tip breu tip lei ni de ban tip ken nang baki wei bawan na baro kinyo hajing singan nang ba kanon ra ken ya ka roi kapala da kajana uni hot nakiwe ar kala ban don kajing sngau kabale se kila ban sngau atien tu jing sian tin re haba
kajahi tenginnya ongsu kunu mangi pada kasyong nami samat kasokar kan sim kia kan hakarukom rung kemuan jong kini kibar ibanabar nambah kini yo kajing singal lengba kajing yalam lese kita kinong yalam ke nadu di jakasyong jakasa nambah kijing yalam ka jong tu kibar tip ya ke jaka ban lek ban rong ban mi nang tai tip kham hai ne mde bangin su lek hi wan hi ya ke bagi 4 tip ki kena ke jaka kalong ke bar man sao kan badangim tip ki kena mangi ngon kat ni ngala sa kan ni hak sau pas ne ngala sa sini sola kan banong ban yo I kum kan ni jadi dia tengah ngam 4 ju mereka adung tang ngada perkasa gejing sup pangmet sup pangnut lam kan siwan free yap menta par dia kum kan ni su per keniga karpamya ni berulung mak su banong ka barong nakanu kadaw kawan ni tu berulung su tang masih ombek yap ngo pangmet lamang yu so jinjar lang hi ei lang hi kini beru kan tengah aduk mentang na perkasa yo bidang lap itu ba ka ba lok je u saya lombok tang dia im tai kata hane ne po de saya mangi tinggi beru bahasa itu soal te lanu kim yo snow Judon kumini kijingja hagi por ba kham chwa lese bakin kitores kin wan sani kin sa lute la ni kicha penyap kini penting ka kini kijing lute bat kini ka yu nai kam yu ngam pat yo snow yo nilai segi nong pendong baru nyar dai nanong pendong hi so dengan nilai don busulik terwajah baru saya senang asok kemisi no bantu wit juga banyak setengah hari yang tahu ya dengan kita bagi non tribals gitu ya kalau misalnya super biaki kudu pemate kalau mau kemudian itu teh like no untuk kes sih like lagi tu jing dia ngam podius no bendai ban iyo ban su ai kan ga hukum keren kata hukum topil ya ka em kamu makanya jaka hoy kiwi tengah banama kan ni ngau bala ini sabuk pas yang masuk soal banga on saya hukum kan dia si haba kumni haba ngala pe budien bhai tu khubur bro khoin ang ta bere ngala ngala calculate di timing jo ka jingja ka jingya jong uto itu ki aru ki kapal aka arpo atri ki hair sapo ki hada ko ka route mo dan artli ki route ki bale sapo nongre sa double decker la fi kedau du Google Maps kan pan fi na staisa siliang sejan dan chalen ne re fi tekan ya bisa tu tengah cara gitu angut ki ren ya ka scooty ki ya na stai sedan chalen ki ya ti beriu be kumagi stare dan apo yang tu mau lakhian kisim guide nang tu haka arpo tari kata ki hair se nongre ti nongre ki buka guest room ka guest house ti tiga tiap min the step rudu nam step kimi nang nongre ki kiu beng ya tu ka ju ka route ka bagiwan menin ndai ka den ka don sakwe ka route ka balong safe na stai terna pihak ya da ko mo yure di sim na to ka ju ka route ki kiu nang to di hang tu ka mystery ka ja lo hang tu ha 20 arblai tari umi ki ja no ha ki kiu no ti ki ja no ha tu ki khla te to kata ka crime prone hills ka comments ba on the national media we have to admit that because everywhere there is a crime nim lawan ong ba ka sora ka long sif na marbalay ka crime ka long everywhere na phim lada phim long very cautious of ya say te nim laban I guarantee ba ka long sif be one be le ka mon em chanono ka jakaro pili amon phim ko ngu yagi guide yagi local guide phim sim pili start hi te we are not there to be there for you na phinya ba phimon sa khlaw sa patap phim ko ngu yangi nim laban wat buddi ne phi nim laban simi responsibility teto man lagi jakahi crime kala ajur pina ong dai sa ni sorane pina sa selong na wat para majandu ngim dan gajing sungsangan shu nang ta pa dia second thing ru kadon ka lapse of security ka badun na ba apo sora kham tam e ka very famous tourism the tourist destination Henry
Kada unu turis uan ukit du bom ru sikali uyaj bet nadu mau kodok umdon ke checking technology ban check udon ayu ha bonet don ha behen ke jong ukit crime ayu ukit jingdi ayu ukit drug scheme tip kiwan bet direct ki room bet ki hotels ki ke kata kadika benta jong sarkar bakan sim ya jingkit kali omne tangani ka crime ka bokom ni henry kibun ki bawan ru ki rush driving bahit situ ki bla pensaw gi nong soraru ki babun ki turus belang taru ki asam drivers anybody who drive any car ki bon asija Guwahati na siya nung jaka tikam don sinakalang sorka very fail, it has failed so much kawai ka security nang tapos kawai bak nilaim hakakan ka technology kamla ban set up tang iwe i technology machine iban check iban detect kali ki bawan hakanurukom nang tade te ya badai ka to jingjang jo arngud hana kaleng jonga tingam laban batay na marba tang ba nga kerpat ba kaan kadiban very thorough investigation namar ka jing shisha ka way ba bun ki murder mystery sa so ra gi baja ya gi locals ni ya gi bana baru ju pat ju solve ka way ru namar bale ba sarkar ga jaitu lethargic nang tabade irresponsible nang tabade I don't care attitude type te ngi kum sorang gi appeal but please kum sarkar we vote for you every 5 years not to just ba pinchuli syong to assembly pinchu syong andai ba pin pet nam ta safety jongi namang isiu khajana pi ngisiu everywhere we pay for you na ngisiu lo ka pio nang ta ki tax ki khajana ayu ki ngi hapsiu ni register ngisiu ni hap renew ki registration no ngisiu kena kata kadao kadega ngau kerpat ni kong ya sokar bakanda sim khia ni hamtam ki local MLAs government of Meghalaya and then chief minister please take this issue very carefully seriously namar bagla deka it is a very important issue nam ta safety jongi hamtam e pengi like very border to Bangladesh also Bangladesh wana dauki tourist basa ban ngaru uang asiu 4000 dauki urung be chani okay uan pelu bisa ngi yo economy ngi yo bisa henda ngim tip uli phai na uli phai biang sabang lana simple as that kadon ka rumor men last month kaba uwe Pakistan agent ubaya ibaru masuk orar udon tiki don gitu gimen arkimi jonga kiba peni ta kadur tinggal ngam dan pun ya wat saya uta si please kadon sibun im la ban hadu bandawan ta kata jingja ka bahe bangin ya yap ki video ki balului im kwa ban po sita so ba sarkar ka diban sim khia ni diban pet na dong sedong na kaleng jonga hi simet ngam smo ya pi ya kecing keno namar kum kini kijing dia bangimla ban peliang bakisnong sora nadu mendai haduk kini kisni ba menta nibat ya ka okor kaburam te kasnong sora nadu mensha haduk kini kisni ba menta ngakum nong song ngapenram jor ya kini kijing keno namar nak liang jong hi ngim stanan namar kasnong sora hi kadai kasnong nadu baro nadu ki parang ki wan sani kidayaro ya akor kaburam sora to ya kata ya ke jing sak keno ngimla ban ngakum nong sung ngap jor te ngakarpa ya kum utras nong sora ngakarpa di paras nong para ta bekni ya trailang ha kum keni por ngimdai bandu jingkelmen namar keni jing pentok bria bang ngimla dalai ban pediang kampan midan kam ngi ai kublai nongkong nong sab ya ka plus department namar ka bala trai sistem haduk kini kisni bamta namar tram ka jing ya trailang nginem pais hadu bang din lap ya kani ka media handai ka jing ya trai lang sengkat baki nong song bat ki polis jong ka Meghalaya police station ngai kublai karpang ya ki kajing pithok bria kam tu kala ban kata ya ka jaka ka kam jung akai perthai sekini kita ya kata min saya ngam tharai pi ban kan kata namar kani kadai ka kam dei ba kinong sora hi dalele kinum pediang ya kani ka jing penthok bria handai dakini kiwan ha kani ban penthok bria ya kasnong barakoi kanum kata ya tourism department handai ngakan tu yo minister jong tourism ba poleng do ban clarify sapang kari ka rukom dia naman nakaling kasnong sora ngin numla ban pediang tengah kenturu ya kini ba bo homestay bakini ya trailang gimdai bandu jingkan man handai kinang trai stom ngakum nong song nga jing ya trailang kakti kaman kakti kadiang tada ki ong bakari ka crime prone hills kani ka Meghalaya kan atrai nadu por masya la bun ba ki baja deh de bun ki tourist ki lek ki wan tak jingsuk musim ki wan bet ki yo be ka location ka ki tumugil
Deh jing sa pindawan po ka snong jung ini pindah ke dihai kena klikai falls hagno ka no sitiang ibatai bit direction deh. Ibatai bit direction. Deh pindah amba crime pun tinggal sim ngila siapa nyap deh kan deh. Pindah amba ka di ka crime prone hills ya kan di ka steep jong yi. Kata tak bom lak ban long pi. Namar ngi sani ya turis ngi im jana ka tourism hi. Ini ya le kita kam te kam lak ban long ta. Pun ban bang ya sim kabu yaman turis tourism bawan sani sa jela jongi ambing dia sim kabu ta ban penjab klap ban sim kita ki share ki ya kata hapok ka jela jongi 4 juta kot gitu le si cisin kot kan ja deh tambah mình ông mình ya kenu than ya kemek laya ka crime pun sekan lak ban long kata kani ke jingja sulong jarang khat deh si ong ki jarang khat deh kam jujahi man kapor gitu ada ka jam kapor te kemot insani no ka tourism ro ni po mekalaya deh